Hakani kasi lai don rangkat lang ka Dr. Amprin Lingdo Menteri Ketenaga Muda ba I Kharmalki Sekretari Kemuda lembat kinongnya bat nang simpisa jongki bos kenang ban lai na kinu ki kendrum bat kumju banai jinskri ba khamba shu segi pai ba ka jala habai kran bat kilat patai khobor ka Dr. Amprin Lingdo kala ong ba katanat ka juyo ek jinju jor ni babun ki pai ba habai dei bat kinongnya jongki bos saw namar teng ki badai hok kinongnya kimchunya eki kali bat manta da ba ay ki ni ki jan phong kan pen kan mau ki kamram ka ba ki dei ban le bat kumjuru ban long ki badan burom don akor khamtam ye ki tu ki brio ki bosong da ki ni ki bos ka menteri kal ong ba manta ki brio ki laru ban ithu ki nongnya ki ba phong de ki jan ki ba saw bat ki conductor ki ba phong de ki ba jerngam bat kumju nakaliang jong ki nongnya ru ki dei ban burom yala ka jan phong ka kenturu ikinongnya ba ki dei ban kan mau ba ki ket ye ki lai phu tli ki min simbriu haman la ka wei pa ka bos bat kumta kim dei ban nya thurmor ki kali kabala pat ban ra ek jingjab sungsi kalama hamru ikinongnya ba kim dei ban peniheri kali tang nomor ba ki dei ki MLO1 nomor ba ka don ka anya baro bat ladalap ye ki ba kum kini kinongnya om ban si ban phakem bat pristom ye ki ma'am su batai lam se ka main purpose jong kani ka kom PI kini ki uniform hatu ka don kanu ka jing bala bante lakam ha kinu ki banta ki allegations ki babon ki shigi teng ki ong ba driver bolong designated ka kanu ka kali claim nya dala di nya de ki way kibon ki allegations kal ki ong ba ka boss la style kat ni kinong nya pat kilong indiscipline kimdon ka uniform kimdon ka personality kimdon ka authority ru ladapim ai uniform kinong nya kiru teng kis ngong nong way no ti haba PI uniform pi reinforce ya kata ka authority ki ha ka boss bakilong in charge ha ka tu ka period bakayat ka boss nakachaka ka pakasdang sa ka destination ti mensywangi la persyang ya ki maxi caps pan ai ki uniforms ka feel mentapa kamday ban feel so ti ngayo ka feedback ka feel ka long ba ki ong ki drivers ba kumno ki motor ba ka cotton material ka ne shisnem arsnem the officers jonga kila long appraised ya kata kiru kinwat lat wat lenti ban ay ya ka regular supply of uniforms an ngikermen ba kani kan yarap in the long run ban kampan ha shu ya kata ka service ka bangi mo ban ayu ba try hadu ka nu pila ban ai insurance ba pila ban ai bang ki jan ki nang ba kani tang sunrise ru la ban jat no hadu ka nu pila ban ai insurance kamtam mentali kalong ka share 50-50 te hadu kanu fila ban convince kini party bakin ai ta ban sei kini jan shwa ban le ya kani shwa ban perkhat shwa ban poi ha ka jing sam ye ki uniforms kala don lupa ka discussion kala don lupa ka dialogue kala don lupa ki calculations aba ki shim ye kanu initiative it should be one that works ningen by anything that you try for the first time will have some problems. But that does not mean that you do not correct the problems that arise in your efforts to start something new. Ya kata ka ticketing bat kini ki brio ngong ba alongside the uniform comes the responsibility. The responsibility when kong ki conductors balay ki klem pong ki the same color but ki drivers. Nang bakan long easily detectable by passengers. They need not go to the driver's seat to ask for a ticket. They should look for one that wears a green shirt. Now this green shirt does not mean only the shirt. Kamday tang karong pong. Kiday ban simkya ba kiday ban ay gitu ticket sikipat ba. Ultimately, in the event of an emergency, kato ka ticket kaday ka proof yaki nong leg nong wan ning kong e. Kinong song boss, kinong leg jing leg, kinong wan jing wan. Kiday ban pan ya ka ticket. Nang balada don kanu piru bidang ka hok lemba ka tu tiket claim ya ka lost jongki tenga kentu ye ki drivers tang naman pinya ya ka MLO1 hanong ba sulong what mod ba pilong above the law kum kiweiru piru pihak banya lemba kaan kadon kaan ka bate ka bakum badladalap badan bale ya kanu babean hapkem bat pensitom lang kumju. Nday ban ong ba nga nya ka MLO1 ka bosaw nga nya bahe. Bonsian nga personally nga pensange igini ki boss habalay habawan namar nga nya el ka jong kakali kung bangoong iti. Ki jule he. Kim ju up. Kiyad full speed.
Ngaju ai ki number sekali ai CEO jong ai secretary muda ai berpenyai ini ki kali. Kan usien ngala ai personally ki number plates jong ki kali. But bon ki drivers ki belado ya la jong ke jakpo tin ring le kumno. Haba pikwa ban enforce ya ka law pihak ban long strict and there is no overseeing for anyone. I think about 7-8 drivers have lost their jobs because I personally have called the Secretary Muda and told him remove that driver from that seat because he's a hindrance to the community and the road. Kinong ya, kinong wan ki bayo ya ki boss jungi ba ki misbehave kum taru. Ki don ka complain wanra ngin pendo come there and then. But ki pulit ru ki la seize ya ki licenses jong bongot ki kali ki nong nya jong gini ki kali jungi. They don't special preference, you know. We are all drivers on the road and the law is the same for all.